Ka shnong Nongmynsong ka dei kawei na ki shnong kiba la kham heh bad kiba kham ïar ha nongbah Shillong. Kane ka shnong kaba nang mih ki sngi ka la nang heh bad ka la nang bun ki briew lane ki nongshong shnong kiba shong ha ka. Ka dei kawei na ki shnong ruh ha nongbah Shillong kaba khleh ki jaitbynriew, ha kaba ki jaitbynriew trai ri trai muluk bad kumjuh ruh ki briew kiba nabar ki shong ki sah ha kane ka shnong. Pynban kane ka shnong ka mad ïa ka jingkyrduh um ha kaba ngi lah ban ïohi hangne. Haduh ka por shiteng synñia ki briew ki dang ïarah ïa ki borti, ki dang rah ïa ki jok ban mih sha surok ban leit pdiang um. Une u nongai khubor ha ka 7 tarik mynta u bnai ha ka por kumba 11:30 baje u la ïaid sha katei ka jaka u la lap ba ki briew naduh ki longkmie, ki longkpa haduh ki khynnah rit ki dang ap um harud surok da kaba shah ïa ka miet ïa ka ïong. Kiba bun ki longïing ha kane ka shnong ki don kiba ïoh um lyngba ki um jong ka sorkar, ta kaba ka poi ka um ha ïing taba kam mih man la ka sngi hynrei ka mih tang ar ne lai sien ha ka shi taïew. Hynrei kine kiba mih la um sha surok ki lah ban dei ki briew kiba shong wai lane ki bym don lane ki nar ka um ki ban poi ha ki ïing ki sem ki jong ki. Ha ki snem kiba la dep ka la don ka jingpyrshang na ka liang jong ka PHE ban don la ka jong ka tyllong umdih na ka bynta kane ka shnong. Hynrei imat na ka daw ka jong nang bun ki briew bad ka jong nang heh ka shnong, wat kane ka tyllong um ruh kam dap lane kam da treikam bha. Kane ka jingmih jong ki paidbah ban tok um na surok ha ka por mynmiet kam dei kaba shu jia ryngkat, hynrei ka la don naduh kine ki snem kiba la dep bad naduh ki por kiba mynshuwa. Bad ngi lah ban sngewthuh hangne ba kane ka shnong ka dei kawei na ki shnong kiba kyrduh um bha ha nongbah Shillong. Imat ka la dei ka por ba ka tnat PHE kan peit kan khmih kyrpang ïa kane ka shnong namar ka jingbym ïoh um bha jong ki paidbah bad khamtam eh namar ka jingkyrduh um jong ki nongshong shnong jong kane ka shnong. Ngi lah ban ïohi hangne ïa ki katto katne ngut ki briew kiba shong ap um harud surok ha ka surok kaba leit shapoh Lumshyiap bad Lumphira lane sha jaka kaba don ka ïing ka sem bad ka jaka sah jong u Myntri Rangbah Symbud ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar.